Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kipay ba jong kasnong mawtaw pada kasnong kabaha hapo upud usam jong Southwest Khasi Hills District hapo kajing alam jong sketish nong kamawtaw pada uba Sparlindro lingdo hakanro trek ulber arjar arfulai kila khang talai ki artadi school jong Presbyterian Upper Primary School ba jong Government Lower Primary School bat pinsenge shisndon ya kajing pelong school namar kajing bam shai hakaru kompanya jong kini ki artadi school uba Sparlindro lingdo hakajing kran bigilat patai khubor ulong bagi pai ba jong kasnong hapo ka jingalam jong u gikwa bagi bor bahalor kin pinchai pajma halor kini ki artali school babalai la penjot ya kayeng school kabarim jong ka Government Lower Primary School kabadang biang pura bat la shupin karya no syakawai pat kayeng kabam da ibiang satya ban pelong school nalor kata ula bu ka jing keliru babalai ka Middle English School jong kasnong lapen kala sya ka Presbyterian Upper Primary School klam jing tip jong kasnong Shushu uloong ladagi bor banalor kim laban aji pinchai halor kania kinong snong kim ban se ban pen kala jakat he nyot ya kini school Bakin wan pencai no, mardor na kabanta kini ki khoru khoram nadu kani ka government LP bala penjat, hadu kani ka ME, hadu kani ka Madan, bat lada kilaban wan pencai no kloi, ki waci ya suk ya san, ci cem, enre kanu di tang ki akwa mensau cila ca ya kong jenjar, nadu ki baitre ya kani ka Madan, nadu kendai kawai. Lesen ap yang yung pipat cok ri ka Bible lah. Hadu menai. Ke menai ka ba mut cinda walut kita. Ba pide ban la hok na ka bentang cipat ba. Bat menai ci ong ba lada ka floy. Kita ki bor pencat jong kini ke school baro. Rangkat lem kinong pencat jong cia cenong. Ci kloy ban yasuk bat cin saplay ka school nda cila cok ya kong chai. Nada cipat cok ya kong chai. Kan long no kajaka ternyut yung cipat ba. Ya kini ki bil. Kena saya sublay tiga pi menay. Wo kata kawang kwa yung pi. Cin cok ya kong chai ka ba koridor. Bat ka ba hun ya cipat ba. Sublay cibon. Primary School Presbyterian. Nadu kisnam ki ba menswala pencad da kasnong bat kalong ME school. Bat kinong ikai ba kidang menay ki balong ki headmaster nadu ba busil ben asion stone. Resign na kakam headmaster uji join na ya kakam kam soy kumu ranger jong ka soy anong stone. Bat saban cimte daw babudo menik sang peliang UN ne la josnai baru la dep sang tai bat wan cimte naga la inono babusil te ya kan iga school hadin ba la chong secretary ya kan iga ME school daw babuno ben pasakma dalakma nilakang talay ne school one play USDOP S Kumar baru wong one play hakakatang jong kasno one lenela Madan mo to pada aba wajing kren nei lara office ken ka order transfer bat umut no bat samlare ban ai ya kata ka declaration lene kaum one ban declare ya kene kam school nei te nang ta kila pendon kam no don borda kabalang Presbyterian bat ji menai pedala sang hasna menrukau bat katay le si kalong kabalam le
bat ngien cicien kang sicha bahado kani kasnam khandai phok khandai cidang cho ye kisat pet jong te em school jong inarit hado mane te dat nado kasnam raja cicorat dia kata ka kerteng em school bat de halo rane atang cicikwa ba rada kita ki bor jong ka ai kin khut lum ro radio PS Kumar SDO bu menswa wen hano cikan rat tele se ki kan ki bor jong ka ai no wen ba wan ai ka sakhi ka jubak tam ka DC ka bu en ne kin wan baniet ren lem na kam ta ki ne kong kala kong bat ngaong la da chi sei gyong chi cha ya kate kasnem ro phau kala long ong lamler ka bakra ha ong lamler ka bakra te nga chui thu ta ya kata amar kinorim le CTN bat chikwa ba lakum no kan long re padon bor kan le long re kong chu thombor namar ba le se kiti ikot kisla te buci en hakasno kan jubab wata pedang jong ka percai te ngacu ya tu ya pi na ka dau jong kene ka opar primary school presbyterian kadang pelatang nama aja bagi pendon kami kate ka bu en ne mo keluar nang ta dipulis nang ta wat ya USBO PS Kumar ubala transparan cikan rat noen ba kideban penbenah unwan ban sakhi bat ban ai kayong pencai halur kinong rim ya ka baci lele ye ki mate ki ba ladat mensu nga trai ka biang terkata nga kerpat le kini ki bor jong gini ki nong penbenah kan salong ka bacai bat ka bakut na ka bentang cipai kadau bu ci sakang no ite government LP namar ba 8 jot ya kene ka building ka ba ci ko machnong ci lay kitli ci kan ba kene ka day ka building jong ka government LP batalor jong kang pen praya kene ka building jong kene government LP klem dang kan jong ci padba jong ka snong te bat mene ci ji bala penlong ya kinar school tao ka school SSA building ya ka ba ci nan ka snong ci kan rei ba ka dei ka building jong ya te rei la ci penlong te te naga ta ka dau ci kwa nam ta ban cho ya kong chai naga no ka dau bala pen prano ya kane ka building jong government ba thalor ga ne nong rim ci sakang ta la ya ka te knang bagi ta ki bor jong kasorkar kinwan itu kinwan pencenai badwan penpena ba nakano kadang ba ci padang snong cidangkan ya kane kade ke building jong ka government LP te ngatrai sin sekren iki bubon alor jong kita kibor jong kasorkar kibor jong kaan kibor jong kabalang ibu lapen kelumari ji padbat snong ne ba chen sai cho ye kong chai ka bubon halor jong chi kinong chong snong bat jong ka ai jong ka so